General Secretary kaseng United Democratic Party UDP but MLA Barim Konong Thama constituency Dr. Jemino Mautho ula penbanaya karai eno akam Jong Un naka UDP kaba ula dan mentala bun snam. Haka shithi bala pha sha President ka party uba met ba lingdo Dr. Mautho ula penpau ya kanega jing eno akam Jong U kum kadaw shimet ki bamla kiar. Ula penpau ru ka jing sngongu ya ka party halor kilat ki kabu ki ba ula yo ha ki jing turekam ha kini kisnam ki balalit no. Dr. Jemino ula batkum working president ka party na do usnam arjar khat sam batkum general secretary na do usnam arjar khat nrio ha ka ba ula penpau ka jing sngongu ya ka jing kershan ka jing atrelang ka ba ka party kala ai na ka benta ban syakri ya ka constituency bat ka jelahi baro ka wei. Nalor kata uni MLA Barim ula ieno ru ya kakam gaba ubat kumu honorary advisor katanat planning, investment promotion and sustainable development ka Sarkar Meghalaya. Haba penting kena halor kani ka khubor ieno akam uno ngalam ka UDP bat kaliang persya haki HADC ubat Tito Starwell Khan ula ong ba umdan ya ka jingtep ka batikna halor ki daw ki ba pelong ya Dr. Jemino ba unshim ya kani ka ra ieno akam. Haba keli ubat titos ula ongru babaro ki long ki bayat bet ya renti hapo ka party. Wala kata kiladon ki khubor ki balada penpau lupa ba ubat Jemino ula ban penyaso bat ki weipat ki kinhon san pertei.